Hani ka por ka pamentang kwa ban kli ka wei ka jing kli ba kata ka long hato fila juyo imo baya ka stop bala jubo kai ha ka almari ha kamra shong kai Pithiet ka stop man shat jing shat nrei phi shim ya kata fi bo kai ha almari ha kamra shong kai tra judan ki bale kata nani ki ba shu shim ya ka stop bi shu bo kai le se man shu pen I ba ka don ka stop ha yeng ngay cắm lòng ngầm ta ngay ao bị thiết cái stop no và thiết cái stop cái chứng thu cái lòng và anh bên cắm cái stop mình shut chứng shut đại cả ba bên đại itu cái sai ta sẽ thế công việc syarat hiện ta sẽ aiding cái stop cái same và hadin nang ta la ban shut chứng shut đại cái stop bây giờ cái stop shisha judan bala thiết cái stop và bo cái ha almari kamera shongkai lene ba shubo cái ha jing thia ko abanong ifi hakane ka sngi balada ule kum tau breu udai le se ubadan jinduna haga khli ke jong le kata ka breu kadan jinduna haga khli e jong ka ba kabo kum ta ya kata ka sto magata ka de ke jing shisha pile ayu ba ka tin ke jong blai kmau ke ne ka wai ba ka tin ke jong blai ke ne ka bible ka bangi don kam dei ban shubo kai hapo almari lene ban shubo kai haduli lene ban shubo kai ha kamera shongkai lene ban shubo kai ha stapthia lene ha po jong ka tersok lene ha po jong ka smri tersok lene ban shubo ha po sinkli ban shubo kai hang to kwa banong fi ya ka tin ka jong ble mdei bala shu ai bangine bo kai ban pni bangi don ya ka la shule kom ta am ka long be ka ba leno ai bat le se la khot ru yêu tàu bria komba ubabiet habagi don ka tin ka jong blai ka lom ka stop but ka stop kan mau ka ne ka wei ka stop ka don comeback ya ka umpniang syarak ya ka ba la ban ben me ya ka ta ka ding habang akran ni ka ne nga kan mau ya ka tin ka jong blai shapang ki sangut ki theisuti ki ba start ba sangut ki theisuti ki ba biet sangut ki ba biet am ki don tangi ka stop henry kim don ya ka umpniang Telada ki sudan na ka stop kelam company ang ginle ayu ita ka stop ada ka stop ka baram ka no daga ba internet ka no ka noru re kelam company ang ka long ba ka bamlar kam tading ta ka babal ki thu ba ki don kita ki theisuti ki ba biet sudan tang ta ka stop ki sudan tang ta ka syarak re ki bam don ya ka ta ka company ang bat ka babal ki thu shai bagi ta la nyo dau jisu bagi long ki ba biet bal ki ba do no asnan hiru bandrung syakata ka jing khawai henry kita ki ba start ki de kita ki ba don ya kata ka stop ki don ya kata ka syarak bal ki don ru ya ka umpniang ya ka ba lapen me kam me kata ka ding pat ta kata ka ding lai jing shai bat kum ju ru ko ta ka long ka stop mala ru ban shat jing shat la ban penon kam ru ya kata ka stop tading ta ka ne ka sngi ka bamanta nga kwaskwaan pule ka ne ka por ya ka e ka bau jisu kran chapang kini ki sangut ki thaisati ka babal ka angum ne laban pule ka ne ka por no Mathaios long ba arpusan ka ne ka khat ka ba ningkong ter ka babal ka angum ne anda kum ta ka hima ki beneng kan long kum shipongot ki thaisati ki bahaba ki la shem ya ki syarat jong ki ne nga ainuk sa ka ne ka por ya ketika stop ka jong ki kilami no ban leitan yunong leit kurem sangut te kilalong ki bastat ba sangut te ki babiet kita ki babiet haba kila shem ya ka syarak jongki kim shem la shem ru ya ka umpniang lembat ki henrei kita ki bastat kila shem ya ka umpniang haki kulpi jongki lembat ki syarak jongki haba utau nong leit kurem upentut kila samthia baro bat kila yothia henrei men shiteng senya kala long gajing perta hakmi uan unong leit kurem to mi ban leitan ya u anda kumta kita ki theisuti ki belaya yang kila yeshna ta ka syarak jongki kita ki babiet te kila ong kita ki basta to ai hangi na kita ki umpniang jongpi na ba ki syarak jongi kan salep henrei kita ki basta kila yatho ki ong yo ba kanom dap yangi bat ya phiru to khilet ken shakita ki badi da thiet yalade haba kita ngelaj ban thiet te ulawan unolet korem te kita ki balakloi kila let hapo lembat u shaka jingkhwai shong korem te la khang ga jingkhang hadin kata te kila wan ru kita ki wepat ki thai sti ki da ong ko kan rat to play yangi
ule thu ba ul ong shishang ong api ngam itu yapi namar kata tu syarai naba pimtip lemni yaga sngi lemni yaga por haga ba wan ukun ubreu kaba mut hi ujisu ong pinlong ready halaka sngi yaga ta pindani ke syarak rengkat bat ke umpniang badeng ta la da syudan tang ke syarak dari la pindani ke umpniang kam mentoi bu trai ong ngam itu syo yapi ngam itu yapi tadi yang tanya kuat benong ifi kini kesengi la dapat long Kristen amla dapat sudan luka Bible subuh tang hapo stop klik dapat subuh tang hapo almari ne ha duli ne ha kamera shongkai ne fi bu kai te gum tu kuat benong ifi kaap ke jingma ifi kaap ke jingma lada kaktien ka badan ha ka Bible kamdan ha ka download chong fi lada kata kaktien ka ba lesi pila ban puleru ya kini kaktien relata ke ketien kam long jing sha ya pm kamentoi tadeng ta hafidani kene ke ketien em kadi bandan ya kata ke jing sha kum no la a jing sha na mar ba kadan ko umpniang ka bomut ila da fi puli kene ke ketien ke jong play la da kam dan ko umpniang ke jong mensim ba khoi kamala fi puli kat no ru asa sa ha ke jing dum tadei da bon ki bre ki puli ka bible henry ki susa tang ha ka ba puli henry claim smutu dan ki blai puli ke Bible ndo sedang do da kot mre tang sisia la udan bo puli arsian lai sien sau sien ru mre na mar ba mdan ya kata ka umpniang ke jong men sim ba khoi tadeng ta ki shupule ke mo puli ke novel along mo shupule ke kot khubor along mo shupule ke kot kai ke jing thu khana puriskam jong nore henry haba uno bre upule ya ke ne ke Bible rengkat bat kata ke jing pensle ke jong men sim ba khoi ke long kum kata ka umpniang haba ka dan kata ka stop ka dan sukum peniang hang ta ka me ka ding bat haba ka me ka ding ho ka me ban shat ya kata ka jing shat ya ka bau tau breu ula ban bam tadeng ta la kam dan ka ding ke jong men sim ko ya ka jing im ke jong breu ka ba mot dan ka bam ha ka jing im ke jong kani ka ktien ka nom la ban long ka bam lemda udan ya kata ka ding ke jong blai tadeng ta ka ba nang fi bon ki breu ngas ngo ki sakut sa tang ha ka jing long niam tang ha ka jing long balang la ne tang mun chu om la long Kristen ref sudan tang ya kene ke ktien ke jong blai ke klamrung ha po do no chong fi ke khamlong ke jing shai ke klamlong ka ta ke syarak ya ka ban ai ka ta ke ding ban ai si shai ya ka ta ke bor ban shat ya ka ta ke jing ba tadeng ta kene ke ktien ke jong blai ke jing ba balai kumno ka long jing bam kene ke ktien la fa bo ya ka ha ka ta ke stove ha ka ba dan ka ta ke ompeni ang ha ba dan ka ta ke ding pada sisya kani ka ktien ka lalong jing bam kan ya bangi bam ngi sno bang ngi sung tiang bangi sung thu ya ka jing mat ru namar bala shat ya ka namar ba kala i hagata ka ding ke jong men sim khoi tadeng ta ka ba dong fi kani ka sngi ka bomenta utrai ula janwan ba deng ta fan kam sisya ya kani ka ktien ka jong blai ba rengkat ba ka ktien ka jong blai fan kam sisya ya ka umpniang ka jong men sim khoi la film dan ding tadeng tala try one on fi deki ai fi ong dan ka tien ke jong blai ngaran ka Bible try ong ami tho fi na mar blai fi judan dan ka Bible rei ka Bible kham dan hafi kai ka banan kam ka long ba ka Bible ka dei ban dan hafi mdei tang ba fi judan ka Bible rei ka Bible ka dei ban dan hafi ka dei ban dan ha ka download chang fi ka dei ban dan ha ka jingem ke chang fi ya ka ba fi la ken ban im kat kum ke ne ka tien bat la ka Bible ka dan fi la ban im kat kum ka ktien na ba fi dan ka Bible fi smol tho ye ka ne ka ktien bat fi la ban im kat kum ka mon ka jong blai lem da kum tam la kul mar lot ka jing smol tho la kul mar ka jing im ubreu tadeng ta ha ba try one yo ba fi persyang ban pen me kam me na mar ba kam dan paniang wat persyang ru ban pan keliang na kiwei namar yo men sim ba khoi ba de ka ding ke jong blai film la ban chu pan kliang na ki we phia ban yo hi daladi ba deng ta kwa ba nong fi ka ba ka por ka dang don ka dan kam fi fin duai ka babel ka kran ka ta la da fi duai da fi yam la da fi pan tip nam ka babel ka ong pin yo pa diang ba ta rau jisu ong to pan ta fin se yo pa diang la fi pan fin yo ba ka babel ka ong ka ta la da ukpa ba kan jado ukpa ba baman
la dau ta ukhon upan yak ukpu hatun ai do mau unom ai la dau ta ukhon upan ni ka do kha hatun ai do sen unom ai do sen habo ukhon upan ru da ka pleng hatun ai da kan yang tham unom ai kum ta la dau de pa baman ru unom le kum ta un ai mai da ka badai lu ka joki khon tadeng ta jisu ang kan tam la da fi pan no pa human sim khoi hatu unum ai mo ye pi bagari kata la fi pan human sim khoi fin yo padiang mai bo chi sin fi dan human sim khoi tin jong blai am fi de puli ka shai kedar fi sgo tho fi yo jing shai fi sgo tho ye ka meaning ka ba tho agni ki kin tin ba fi sgo tho ka mut kam no ba fi haban im kum no fi haban ya kum no fi iu jisu ba fi iru ye ka ke jing kai but ya kata ka man ga jo hagani ga ktien ka ba fi pule asngo ni ka pon ga kwa ban dwai na ka ban tai jong fi dan ka bible han film ju pule dan apreng ju fi pule ru han film sngo thu pat ya ka e ke ba fi pule askwa an pule ga ni ka por ya ni ka khat ma Loukas no ma khat we ga ni ka khat ka ba khat lai ga so ta na ba par khat ba ha ba nga pule ga ni ka ktien ga jong blenga ngai kan long jing ka khoi fi ka ongom ni na mar ka ta lada phi ki balong bamman phi tip ya ka ban ai ya ki ching ai ba bha ki khon jong phi ka ba kat no tam ba ukpa jong phi u ba baneng un ai human sim ba kho ha gi ta ki ba pan na u tadeng ta phi pan human sim ba kho na ukpa un ai ba ya u ta human sim ba kho ya phi pan na do ka do no trang sliang ko mo ke rang trang ki wa ko mo ke rang trang ye ki ta ki ye ka bau yo bandi na maralda yo bandi un yap na amla fi trang ji sha kum bu ke rang trang phi yo pdiang bi men sim ba khoi padeng tal da fi pule ka ktien ga jong ble ka ktien jong ble kan long shi sha ka ta ka jing shai ka nya phi masngo ma ga ne ga we ga khat ma ni arsan ga khat ka ba khat ar no Mathaios ka ule thu teu long shi sha ngong a phi ngam I thu ya phi balai bu trai ong ngam I thu I fi ga daw klong fi I thu e ga ktien balai fi mitho e ktien na mar film don ye kata ka ching shim khia ba fin itho e ktien film thrang ban itho e ktien film thrang ban le e ktien film thrang ban im ka gum ka ktien de hang tau jisu ong ngam itho e phi kan khat ba khat lai ong ni na mar ka ta to sharai ka ba mot pule ye ktien im ka gum ka ktien ya ka gum ka ktien ga jong blai dap da ka ktien ga jong blai so tho ka gum ka ktien ga jong blai im kat kum ga ktien ga jong play ben da ktien jo play ka ong na mar ka ta to sharai na ba film tip lem ne ka sngi lem ne ka por ka ba wan u khon u breu to ding ta kwa ba nong fi to ai ben long ki breu ki bla pen khre lo pa kumba kita ki ba start ki la khre ya ka ta ka stove na ya ka ta ka sharak ki la pen khre ro bat ka ta ko phniang ya ka ba ki la ban the ai ding ka me ka ding ban nga ngai ka jing im ka jong fi ru kan long ka ba me si sha ta ka jing shai ka jong play la fi la shu ong ba nga long ter stand ril ra kam nan ka jing shai ta ka jing ngai ka long ka ba thala thalen ka ta ka jing im mi ba ka ta ka jing kam ru ka long ka ba thala thalen ta dei ta ngi pen shlor ba yai pen shlor ri phi to ai vin don ye ka ne ka stove wat num bo ka ye ka ha kamera shom ka he do ka almari he bo kamera shom ka e ban shu bo ka ye ka ha po stap thia naman shubu ka ka hapo almarin haduli ndri aba ka ne ktien ge jong play kan rung ha ka don hot ka jong fi fin bo ye ne ktien ha don hot mdai ha kita ki chaka bo kai fin bo shi sha ka hapo ka don hot ka jong fi ba ngai ndau try one uni tho ye phi namar fi don ka ktien ge jong play kan mau ge ni uno ubam dan ni ka ktien ge jong kris ka bumut dan hi yo kris uno bom dan human sim jong kris dai jong kris ong ktien ge jong blai pila ban pule ga ta na stish ki nong rom long ba pra ka khat ba khan dai ka ong ndai ma pim long ha ga do ndai human sim da human sim u blai u shong sa po jong fi ndai la uno ru dan human sim kris uta ken long jong u ka babel ka ong ga ta da uno dan human sim kris uta ken long u jong u ta fiap dan human sim u kris fiap dan ni ka ktien ka bla persat do human sim jong u kris apo ga da no ni jong fi ka man doi ni ka por ba fin smart do man ta fin chim khia
ban pule ka tin jong ble mangara dwai mo man sim ba khoi un apan sle fi un ai fi ka jing su thu un ai fi ka jing shai ba kamen toy tang phin sudan tangi ka ne ka tin ka belong ka stove ba fin dan man sim ba khoi ka ne ka tin ka nam la ban me ding ba ka nam la ban shet ba fin yo ne ka jing bam ya ka bo ble la pun kre la ba ki ni ki tin ki ni ki khat ki ni ki na ka wai pui ka kitab na ka wai pui len dong ya ka bo la pa kre nam la ban bam lam da fidan ya ka ding ke jong blai dwai ni ka pol fin yo ka ding jong sim ko ya ba khtin jong blai kan long jing bam chi shai fi ni dwai ni ka pol man ta ma ji su ong kan ma ni ka wei bom tang de pu hi bo briu nem re da ka khtin baro ka mi na ka shin tor blai mo dei ban shi im na ka ja ka do dei ban shi im na ka jing long niam dei fi ban im kat kum ka khtin ka jong blai ni dwai ni ka pol man ta trying ai ngoi me go pa ni ka por ga ba koror bang yo ban ye kren ni ki khon ki jong me bang da sngo it ye phi wei baro bu trahi ada duai un ai fi yo man sim ke jing pen pau yo man sim ke jing start yo man sim ba khoi ya ga ba fi la ken ban sngo tho ye ga tien ke jong blai ha ga ba fi pule try man plate ye ki khmat ru jong ki khon ki jong me khana ba ki ni ye ki ba plan na ga an ke jong me ba ki ni ki ba plan na ga tien ke jong me kumaga samsi spa ka khna ga khat ka ba khat phra ka ong ye ga ta try play ki khmat jong ki khon try ngai ko kuna anda ha ba kila don ye ka tien ko try kum ta ken ki long ki bala pen kre kata ga de ge chimpen kre bo try ong ye phi to long fi ken ki bala dap ta ka tien to sharai ai ba ga tien ga jong blai kan don ha ga don jong fi try shi tom ba ga tien ga jong blai kan don ha ga don ga jong fi la film tres tom shuminat tangi kata ge ka ba shu jat no ka jing bam jo ka do ka no man toy pi re to 3 minute kat kum ka tien ge jong blai 3 minute ye ka tien perlain ka shibona ka don ho jong fi ba bo try one uni thu ye pi na mar pi don ye ka tien ga dwai ga kar khu ye fi ga ne ga sngi ngai fi shim khia ban pule ga tien na do man ta ga sngi da ga bor man sem ko ga dwai ga kar khu fi wei pi wei mangada dwai fi nyo kot fi nyo khia bang ne ga sngi ga long ga sngi ga blak kar khu ye pi ru ha ga bakin jado ba ko bakum jo ha ga bakin jaman sem ga dwai nga ai go ak teng jong jisu no panem amen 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 try na kar khu fi ha sai siang pat ka shi buat amen